Ko himen ko para bayid hautray Jesus Christ. Mitakasngi kabalang setelah kaparte kakterwa ya ke jingkiniam mas nagabinda ke jingjatait bam jukut mensiam jongi upa bakuit Benedict Kathendriu. Te nakataga daw ngilas jidru ya ke jimpule kabayade nagabinda ke balakladno banduai kerpang. Kane kalam ke jingkentu ke jingkerpan na kabalang salansar baro kawe na kabenda jongi mindakasngi namar mindakasngi kadeka jinglate on tap ya kamet ya badon buram jongi pop Benedict Kathendriu. But kumbang itip upop Benedict Kathendriu ulalong upop ubastad ulalong upop bariu balay ulalong upop ubaim yaga jingim kabakuit but ulalong ru upop ubas ngeverit mensiam but kaneka deka sin hadin Henrius pasnem ngilayang sakiru yaga taka jingino yaga kerdan jongi hausnem arhajar katlai nagabinta nakadaw jong jimpang jingshitam jong bad habangi puson syapang jingim jongu pabakuit pop Kathendriu ngilaban yoi buon ki dakishin jong jingkuit hayi bad hakapor jinglong samla ula leish shakri yaka re Germany Hakata kapor ude Hitler ubasenshar yagari bad kila penbor baro ki kun samla ban late yaso haka jing kin kun chipai ban yale persha yagiri marjan bad hakata kapor upabakuit pop Benedict Kathendriu bakirteng Joseph Ratzinger uladon ka jingang nur hapo chungu banlong lindo ban shakri ya kabalang ban yakari kaba ulong hakata kapor bad shapanga jingim jongu shapanga jingka jongu ngiyusngo bad yakajuka sngi baula ula laka hakaperte kikimiki pa kilalabanay baptisma iyawu bad kala ongro laka iyawu hakawe ka sngi saigjain bakuid lakayawu hagas ngisay jain bakuit badula yapru hagas ngisay jain bakadu jonga hajar powar lai poe tarik badngi yo ibon gi jingyasirim haga jingim jomu badu u pop bakuit pabakuit u John Paul ba bakuit kadba u John Paul ba bakuit ulang Archbishop jonga Krakow u Joseph Ratzinger deka kerteng jongi upabakuit Benedict Kathendriu ulalong Archbishop jonga Munich Germany but kine arngut watlada kim shimla yo i markamat kiladon ka jingya karen kiladon ka jingya paria shapanga kam jonga balang yaka doctrine jonga balang yaka jingi kai tenrai jonga jingay jonga balang but baro arngut kila don ga jingyajan mensiam but kila ya eat markelia wadlada kim shimla yakindu markama but kataka jingyajan jongi kala nang jan shushu hakaba upabakuit pop John Paul ba ulalong pop jonga balang Catholic bad nadu kataka por na mar kataka jingyajan jongi kala pelong iau John Paul ba ban kot kerpad iau pop Bishop Archbishop Joseph Ratzinger banwan shakabatikan banyarap iau habun ki commission jonga balang Catholic bada ulatung iau ru hakaju ka por iau ba faith iya ka commission jonga doctrine of faith Kebayada iya ka jingay namar ulong u theologian uladon ga jimpule bad uladon ro ka jingstad kabakam kerpang
banyada ya ka balang na kinuki jingikai kinriang. Bad upabakuit John Paul ba ar ula id hadu kata yau ula tung buon gikam mission ban pe. Ba namar ka sab ka pong badon habu Pope Benedict kat Henry. Badu Pope Benedict kat Henry haga jingr snerit mensiam ula kongu yau John Paul ba ar ba koi bala pen kamti yau buon gikam hapo batikyan. Badu lale ya bauru kita kikam haka jings neverit mensiam bad ka jingid kap shirhem ya oble bad ka balang. Upabakuin Pope Benedict kat Henry ulang uwe na ki pop na padengi pop ubalay id hadu kata ya ka balang bad ka jingid bad ka jingikai ba batenrai jangga balang Catholic. Minda bon ki beri ki tur syaka St. Peter's Choir bad ki stang ban perta pelong ya wo rikuit. What haba Pope Francis uladon ga jingelang bad kato katnongut ki cardinal kiladon ki repied ba badang perta hakamat Pope Francis pelong ya wo rikuit. Hadu kata Pope Benedict kat Henry uladon ka jingim nuksa bakiri pait bakila yo I hawu ya ka jinglong koid. But nga kermen bait kawai podcast nginang yusno ya kom kene ka jimpan pana hagabalang ba upa bakoid Pope Benedict kat Henry ula kerlalong rikoid na kabinda ka balang. Kuhimen ko para habang ipait ika jingim jungu upa bakoid ka Pope Benedict kat Henry uladon benda nadu katkendais pa Henry po ar habaro ki jingelang jaga balang kamta me ka Vatican second uladon benda habaro kita ki jingrai bad ka jingyam mir jingmod ban penwan dur ya ka jingim hapo ka balang namarulong u theologian ulong u bastard ulong uwe na padeng jongi theologian u father archbishop ki ba peit nuksa na wo bad ki panjing mud nawo kabayade bad bon ki jingrai bad ki jimpen kala iya kerukam im jongi hakabalang Catholic bad ngite pro upa bakui John Paul ba arula penkandi hawo bon ki jingit kli what iyaka jingikai niyam jonga balang Catholic Catechism of the Catholic Church kalong kawe ka kod kabakrpang kabangidon minda hakabalang Catholic de yai o Pope Benedict kat Henry haka por ba udang cardinal ba peit yaka doctrine of faith hapoka haka por jungo John Paul ba ar ba koi ula traishitong kumba sipos nem eye ban pinwandur yaka neka jingikai niyam junga balang Catholic ladangi peit yaka neka kot jingikai niyam junga balang Catholic ngilaban yoi yaka rukam bawu Pope Benedict ba kat Henry kumu cardinal Joseph Ratzinger ula traishitam ban batai ya ke jingdo bakoi but ban pinyede bat ke jinge but baro ke rukam im jongi ha ka balang Catholic but kane kalong ka kot kabas gotan tam kabangi don ha ka balang Catholic haba bon ki buru ki kli jingkli halor ke rukam im jongi ha ka balang Catholic halor ke sacrament halor ke jimpenya jonga balang barokawai ngiyo jubab na kane ka jingikai niyam jonga balang Catholic kabangi kot CCC Catechism of the Catholic Church kumjuru ngiti u pabakuit Pope Benedict kat Henry ula penmiru da kawai pat ka kot kabakirpang kalong youth catechist yaga jingikai niyam nakabenda ki kon samla ula batai shai kada yaka benda kabaki kon samla ki deben tip ki deben im haga jingim choki bangiti pro ula penmi light tilli ki volume jonka kirteng kawai ka kot kabakirteng Jesus of Nazareth kane kalong kawai ka kot kaba pauna minda kaba yadei bat ka jingim jongu Jesus Christ nadu ka por la kaya Jesus Christ hadu ka por Jesus la mipat ula batai hakine ki kot bat ki ba pule ya kane ka kot kishem ki lap ya Jesus namar bale upa bakoit Pope Benedict kat Henry
ula im ya ka jingim ka bakoi bad ula im shisha badu Jesus Christ bad nakata ka jingit ka ba janai jangu ula laban to ya ka ne ka called Jesus of Nazareth bad bun apren jangiru ngila lap ya ka ne god ngila puleru ya ka ne god bad ngila stamp ban yo mad ya Jesus namar haba uppa bakoi pop Benedict ula khatkinri ula to ya ka ne god ula to yakaba ula shem ula lap ula yomad haka jingim jongu kumba ngipule haka shiti jongu shiti beningong jongu yanis bakui yakaba ngileyo I yakaba ngiyomad yakaba ngikta ngito happy kabamut ko himen ko para kae kaba ngidiban ring jimmut habangi puson shapanga jingim jongu pop Benedict Henry kalong ulong uwe na padengi pop ubala id shirhem ya kabalang ke jingi shirhem ya kabalang ke jingkongu ya kabalang badula traishitam ban wandra ya ke jingetli ha kabalang ha what habadon bun gi jingale ha ke jingim jongu bad ula job ya baru kita gi jingale namar ula shania tilli tillan ya ublai ha ke jingim jongu badula id ya Jesus Christ bangila tipru haka por jongu ladon bon ki jingele hapo kabalang don ka bon ke jinkenno ya kabalang catholic namar ka jingle bakala jongi lindo hakillang ka prate hakata ka por ula shem jinge hadu kata ladon ke jingkelli kabayade bad ka jingshonka shinrang para shinrang bad para kende badulagi kai ya ke jingi kai kaba tenrai haka balang ben yada ya ke jinget kabangi ive pa ive ngi bat But kumjuru ngilatip, hake jinglong timen jongu, habangi tip, upa bakuit, uyap haka kerdan upa bakuit, haka ba usyong, hadu ba undayap, haka ta kaket jongu upa bakuit. Henry haba ulas ngautu, ulas tang bantolot, udang pang, ushitom, lese shim lala satya, banyalam ya kabalang Catholic, kumba trang ya ubale namar, kajimpang jingshitom, ula kloin ban ino ya kekerdan pop kane kalonggasin tang arsin hakabalang Catholic kalajia kum kane ke jingjia bad ha shisin ula ino ya kata kerdan pop ula pelut ya baro ke por ha ke jingduai ngitip ula long pop haba ula don kinri hinyepo prasnem bad hadin ki news nem kade 6000 san ula long pop 6000 katlai ula ino ya kekerdan pop bad de lemba kata ke jing resign jongi hak na kekerdan pop upop Francis ula wan hak jaka jongu bad kine baro laimut kilong upa bakoi John Paul ba ar bakoi upa bakoi Benedict Henry bad upa bakoi Francis kila long paralog shisha ngila bandong lain mode ki rikuit ki shayad ya kendo bad kila don kila ya share ya kala way ya ka jingim janga balang Catholic te na upa bakoi John Paul ba ar ula shindino ya kata ka kerdan upa bakoi bad haba ula la jid ya wo kum upa bakoi rungitip ula shim ya ka kertem Benedict ngitip kakerteng Benedict u rikoid Benedict ulalong uba wandra eka jingala haka balang ulalong ubala traishitom ban pendimai ka jingim haka monastery bad ka balang badu paba kuwait Benedict Henry ula wandra eka jingala habun kiliang haka balang Catholic lemba ka jingi kai jongo bad lemba ka jingim jongo ngidangyo ya ka jingkerku wat hado minda haba ula kalad haba tia ya kametia badon burom jungu haka Vatican minta kasngi bad haba upa bakuit Pope Francis un pindep ya ka jinglenium kadu na kabinda jungu kaniru kalong ka bapela namar uwe upop udang pelong ya ka jinglate on tap jungu we pat upa bakuit ngimju yang saki kum kane ka jingjia kane kalong ka shisin si jingim jongi lese kanum jiashu lese lempa kane ka jingino ya ka kerdan udang bandra ya ka jingika ya ka balang baroka we ngilaban pendrit yala de na kano ka kerdan ka bangibat
Nakabenta ka jimba jong ka balang, nakabenta ka jimba jong kiwe, ngilaban long ki bas ngeverit mensiam, naka jinglong ngeverit mensiam, ngilaban vanra jingkala. Tinakata ka daw ko himmen ko para, habang ni perlong yakane ka mas bakuin minda kasni, kung ka rikyum mas, nakabenta ka jingjatay bamjukut mensiam jongu Pop Benedict Kadhenrio, ngideban kinmauru haka donur ka mensiam jongi, ngideban pusonru, ngidang duway nagabenta uway urikuit, but hakaju kapor ngidang duway aside lemba u Pop Benedict Kadhenrio nagabenta ka jingim pangiru nginyo jingim baba but ka nuksa baba haka jingim ka jongi. Tengidang shimmenta ya kamas nagabenta urikuit. Nagataga daw ngas nokumen ban kinia ya kanegi yukirish bakuit. Lese haka jingim jongaru ngiru ngila ngaru ngalaban snokumen hoid ngila pule kinia ya kamas hagas ngi jingklat jongo Pop Benedict Kadhenrio habang yusno ya ka jimpen bana hadin katto katnes nem bawu Benedict Kadhenrio ulang rikuit tengiru ngilaban sngokumen banong hoid hagas ngi ba light on tap ngila duwai nagabinda jongi ngila simmenda ya kamas bakuit. Tongin duway nagabinda ka jingchatay bamjikut mensiam jongi Pop Benedict Kadhenrio bangilayo kat uni upok ula long shisha uba id yabaro ki jait benrio ula id yabaro ki kun ha ki ribaro kawe ula wanra ekanuksa babha nagabinda jongi kumno ban pendrit yalade bangitim hadin ula ino yakakerdan upop ula pelut ya ka jingim barokawe ha ka jingduwai shimla tuklar shisinru ya ka kam balapenya dawu Pop Francis light no ekipod Pop Francis ula late yakendu yawu lese ban pan ya ka jingduwai bat ka jingur ku nawu lese ban ai jingmut ya i kabayade bat ka jingim ha ka balam light no ya kita kipod u Pop Benedict Kadhenrio ula im haka jing duwai ula duwai nagabinda kabalang ula yakendu ya uble haka jingim jongo barabor bad ula pinkre yala deru shuaban kalan ula pinkre daka jing duwai nagabinda ka jingyap suk jing kalat suk nakanega prate ko himen ko para ngiru ngidon kamban pinkre nagabinda ka jingyap ngiru ngidon kamban kin mau bad id yakasngi bangin kalat nakanega prate haba kalat mangi ngideben poi shakakti jongu ple ha ka jingim ka bakuit ka mangi ngi im tongin duwai ha ka ne ki yukirish bakuit nagabenda ka jingim jongi nagabenda ka nuksa babha ka ba Pop Benedict Kadhenrio ula ai nagabenda ka balang nagabenda ka perte ai ka jingklat jongi ka nambanra ya ka jingyatli sa shasin ha ka balang ka jingid ka bashirhem ha ka balang nagabenda ka jingid ngiru ngin im ya ka dega jingit ka bangilayo pediang da ka ba ring nuksa na ka jingim jongo Pop Benedict Kadhenrio utrai un karku kardo ingi vai pai vai lempa ka jingya side lem jongo Pop Benedict Kadhenrio ha ka jingim jongiru trai jisu ngis ngongu yeme nagabinda ka jingim ka ba mela ai hangi ngis ngongu yeme nagabinda u Pop Benedict Kadhenrio bala im ya ka jingim pa janai ban yada ban sumar ya kabala da ka jingi kai jongu da ka jingi kai shapang ka jingim ha kabalang bad ka jingim bad me ngiru ngila nuksa shibun bad lempa ka jingyada jongi bad ka jing trai shitam da ka benda ka jinge jongi ngila ya ka jinge ka bakam shirhem ka bakam jiliu karko yang emenda jisu bangiru ngilong kiri kuit ka wei pat kasngi kat bangi ino ya kene ka parte ka pamangi imenda enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam